Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Penek ialah lariti mengitip ka terakhir ensemble la penyak da ka tenat art and culture ni kata ka tenat la lariti ani gidan katu kat ni ki samla bat kinong ruai kinong thau jurai bat kinong hikai hiju kapor ke bola pendap ya kani ka kapang jong kapul katem ka art ni kata ka culture te hangni mantangi dang sidap yo ya iwe ikong dari lin dibita masaring yo nang dep ruai ban pen iya ta kasap kapong ji ya ta ketam terput ji ya kasap rendang ji ibai ruai hamtam banwan ra ya kata kalariti jong ka jai ben riu ji nak brih nyutrap kila belong lo kum kita ki sop try nang the na po riboi tiam ta khendiat kong dari film itu khendiat ada kalau musuh tenat itu kejeruai jempi kejing pen jempi lah ketin ketelit nei suka ban keli kendiat uno pisngau ha kani kajala jengi bak sarkar ka sedang yoi ban pai khmat ban pai din ya ka menor ya kejing long larti jong kajai ban riu jengi bahadu menta ngiju penengkam lightly channel lan lineage but language kuno biso halong ni haka jisngo jonga ngasngo ba kaya hab ha bat kani ka festival ka bapelong yakini ki lightly ki language mo te wat lada mangi habhoi kim ong tang ba ngiru ngi layo ban pen I ya kata kajing ruai ka balatho haki kentin jong ribhoi mo kentin bohoi te habhoi ru ngi don la ka jong ki dialect te kani ka bangarwai mane ka de bi ka kentin mau Jovita Mashering dari Bohai District Matarai Hilaju yo snow yung kaniga jingraya songkuan Malarway na buwan Ginongruay Giban bapet Ang niya shulong But nga snow sarang Manyatu ya pi ya katu ka jingruay Lakho mga Kaday host niyang arhajar karway Kaday ka jingruay Kabaningkong kabangalakho Hakasur kanran But nga snow kamen Shikatay mga yo kung kanikalan Bandruay akmat sa pibaro Masuk kemenru Ban ay kublay Iway na student ba ikalik sejunga Isa kalgin Hakaduy tara Usam hakapam Kram Hakadimkong Bat hakapong pade Fitrik Kakarnan baki Kinso tenat Ya ane Kajing dam kajing ruay Jongi bangin sarway Hakmat jong pibaro hayang malakasi nadu urip tu he uduk ni rispa yupai banduk de kimlasha haba syangkang ni habaya tu kana shikun pin kuala nang bangnya dainia yupai lapan khutbat samut kan lapya kasundru lata hutung po balasya kani karukom nadu handai hantai yakilap hijor niya sangkor syangkai oh hamtam hati perpoy kalilay koy tempo ay kayang daday haba kalay kamtam siya nong tindong por yang koy kiyasang namar upang cakadu upang nyan
tiếp nghiêm lạ lên cuộc sống khách em đã là đẹp băng just nghĩ sọc quay sao bên buồn nhà kỳ yêu quay là bên khuôn bạc sầu một kén la pia ta xin ru la ta hu tempo balasnya kan nghe karu kom na do handai hantai ya kilok kijur ni sung portion kai oh kham tam ha ki purpoi kali li quay tempo ai kiliang da dei yêu quay là bên khuôn bạc sầu một kén la pia ta xin ru la ta hu tempo balasnya kan nghe karu kom na do handai hantai ya kilok kijur ni sung portion kai oh kham tam ha ki purpoi kali li quay tempo ai kiliang da dei hi kom ta ken yêu quay ban plati om day udup usuk ro on impalay baru yêu quay tu yakin mau day no quay kana taong banyak itu itau banyak itu itau yêu quay là bên khuôn bạc sầu một kén la pia kasuru la ta hutum po balasya kani karu kom na do handai hantai yaki loki jor ni asum portion kai oh kham tam ha ki purpui kali li koi tempo ai kiliang da dei oh kham tam ha ki purpui kali li koi tempo ai kiliang da dei koi tempo ai kiliang da dei koi tempo ai kiliang da dei la hajing subhan hajing susi kam tam haki ying ya priu kuno pipoi kan mau bon thau ya kan ni jruai bat ngakan mau ya ka wei na preng kitu ka khana u jong jai beri ko sing phang ta using kalak bat nong tu ta du masla ne kumno pio ai kan ni Ketu gede ke jingruai ke bang Ashna nadu bang alai kelas Hasan Antris College ar hajar katway. Te haswa jong ketu ngajurai be tengi jurai gospel. Te kadon ke singing competition, inter college singing competition. Te ngimut ban pan jiruai niki wei tang bos mulai ran ban pan mar bangi dik na music. Tingi deh bandang ban persyang. Te ngang ada ibri ba bam kuai. Te long ba kajing bam kuai jonga kapan long yang bangan Ashna iaitu jingruai namar ba kuma piong menemo ngan ban itu ke jing ong jong pi bakadon ke jing tu khana. Akari kasih bekerja bendri jongi ba ukuai udai unong pen itu pen itau. Hakaba mensyua ban mentaru. Te udai ukuai uba pen yelong parlok yangi. Te ka kring ba yang abangan Ashna itu ke jingruai namar ba kum ba mensya ban ong hiru waktu jurai ba ban pen itu itau ban pen im ya uduk ya usuk haka jaka ban wan kai haying ban ai da ka jai ka ela yo ai do kuai katake te ka tu ka jingruai ka pen i ya ka jinglong jing khasi kalau dong ba ka jai benri ku jongi kalau don yang kata ka culture yang kata kar kombam banyak men banyak susi lalu si kuai tumpo lalu si lane bat ano bat dumaslaru ki de ki perlok ndai ka judan du ka kentin bu amba lagi bam tan yu kuai mengajak beri nang ngidan kata kijimpang ngidan ni kata kidan bang lagi bam yu kuai tumpo kadai kadawai andre tu pisau kuno lada ya ni kalar ti jengi bangi penne dan kaya to ru bat keyboard jong ka ai mo ne pisau kuno haka jing so jong am dei bingi ong bangi bam kuai ngin shubam lenter tight mo bangi bam bet kelm sange am dei kumta ukuai udei tang ye kitu ki basung tenat ban bam kibam su tenat ban bam lele ngimla ban penpo tika kta hiru e khial ada bam palat tengarum dei bang ong mga shubam lente bam da de bam jamo kum ha ka jing ayu khasi jongi ba ni sngo blat ka shintur tingi bam no kwai shikin tien kata ke rem dei ban ong ban bam barabor ken bam yu kwai Tingnya pai kendiat bat ketu kejeruai jong pirai Japana jong riboy de ngejui hani hasilong yu Japana ngeju ong Solia de sutenat benong kata kentin ke Japana bo pirai hi ni kong pi Ibram yak song kata pi Ibram ya ka ketin lojong bat ya ka jing im kumba pi ku ki pai nong pai pi im andai kalong ka ba
kamiar pak ngenyoi bahadu unta baku ni ki dai ketin ba ki brujungi ba nakidong kathan bakiwan ki klet no ya ketin lajong kuno fidam nong. Katu kajing shna jong kerja pena lamar ba kumbaong mene ha ukwai ru niabam ha kasong si ha kasong bah. Dia japena aru kaju niabam dadon je singying lan dadon bakhawai dadon bayak beriru japena ngirwa yu ibam. Dia japena ude ujat jing bam jing makasi. Ubada pibam pitingen. Dia ban shet ya japena aru umde ban shet kelumar ha kajing nget jongi ngihap banda pek bah ngihap banda tep bahaya ka mo ngi ya ukau ngi tep hau ki ngi ong bang shina do klong mo ngi shina ki tingim shet ra direct ha kading ngi bu so ki nang ta ngin sa tep itu ki ngi sap ada ka jan sala narut katu ka jirai ka bataya ka kum shet jong ka japana bar ka kum bam bangi ngi bam kum no tu japana ula dei uwe na uja jing bam jong gi bhai ba pentengen bat ba pen sultanat ru ban bam bat pun kedang ru balengi ong japana na mar ba bit bah daya nujur bat kerja ka bangi bam po kadang orang japana bit tak mo Tapi lak punya tu kendiat mentang nyapai ya clarity ke jongpi ya ka larity jong kaje benriu jungi ba pirai ba pitem ba pidon kita tem ba pidon do ki kena jongpi ba pi hikai te sia tu kendiat na do meno le pilawan ya kini ke benta ba pinlong kum konong rai pinlong kum konong tem mo pinlong kum konong hikai. Nadu mensyuahi perbangan let kelas Anthony's College ngadon bet ka jingmut bangan long nong hikai. Te ngapas na Anthony's College nga join sport Delhi University ngale Indian classical hang tu. Syua bangan let satu ngampat sung thu kita ka jing koridor jong kani ka culture jong imo. Dalak let satu ngapet gitu ki par kelas jong aki bedon satu ki buram bahaya kata ka jing ruai jong ki. Ruai Indian classical. Tinga ru ngalet ban syak hikai. Jeleng ba kajing let jong aban syak hikai nang tu ngatip kendiat concert ya ka culture jong ki ya ka rukom ruai. Jeleng ba itu ka penkring yang aba balai ba nga ngan sulet tengi jong ki wei. Te kini kat ni ki buram ya ka jong lajong. Ngaru ngade ban buram ya ka jong lajong. Ngas tenat ka tu ka wei ka jurai baong. Buram ya ka jong ki wei sarong ya ka jong lajong. Tenga naduk bawa nang te ka penlong yang aba ngan shna. Ya ki jing ruai la jongan bu kat bangala haipor iba kim mo namar bangabun ki kaman le tamaka ni dei ban tip shwaya ka jong la jong ashwa bangin le ka jong ki wei te ka tu ka jing long jong ki briu shate sha Delhi ka penlong yang abangaru ngan dei ban wat janai ban tip janai ya ka tanrai la jong bat bangan hikai ru ya ki briu la jong dei bakan sa tang hanga ngan hikai ngan sa me ka bangadon hanga aki kina Kadai wa pi ong mo pi la se kamnyar na ki khon samla jungi na ki jai benriu jong ka jai benriu nyotrap jungi onda kimi nalaka jala lajong nalaka ri lajong ki dai ki wei pak jaka ki klet no ya clarity ki klet ya kitin lajong ki klet no dong sedong dai pi pat piora ya taka jimpen ke maui ke menor tinglap dong bala se ka perthai ka juk jungi menta klaya sa ka juk jong ka teknologi na ka juk stak batmai kenu ban penya blend ban pen ya penyawan ya kata culture jingi ba kita terput tertem ba bantuan ya kata kian katlik ha kisur jurai kuno pioi ha ka jing yo i jonga kani ka jinglong ka banga lek sabar ka penlong yang abangan kring ban tip bahaya ka tanrai la jong bat ban mix lang bat jingki wei umdei bangen pendu ya ka jong ni mo kadai ban pensung tenat ha ka perthai fusion menta ni hap hi bande menta pai de kirwai traditional ki latem am ki drums latem electric guitar tu ka ladang pensung tenat shu tang ba ka bakong san hi ka dei ba ngin scam shu na ladi ngin scam shu ka jong la jong nang tangin saya shu jong ki wei ti hanga nga so ba pan e ba hala di ba tip shu ya ka jong la jong mo ban so tenat shu ban le ti fusion ladang ila tip bangi come down confusion shu if you mix up too much there will be a confusion ladang tip pada ka tan ra la jong ladang le fusion ru dan jing lumar tengi yo soro pidon kata ka music class lejong plap mi tu teng music class lejong ka e ka teng na duk menu pla sedang ini ka lungut kidon ki kena jupi ban nang nu pio e kita tertem terput ka music class bang adon kerteng ka dei Rainbow of Sound Music Academy bat ya katu ngala sedang haus nem ar hajar apu ar
Ti hang tu ngihikai yaki traditional instrument, ngihikai western vocal, haka staff notation, ngihikai tonic solfa, bagi ruai khasi. Nang tangile Indian classical vocal, kitu kisah regama apa, jong ke Indian music. Nang tangile keyboard, ngile gitar. Te ki kena kaba penso tenat yang ngi kalong ba ngabu nengkong ya ka Indian ngong yo mden bawan. Namar bahap ruai kitu ki classical. Tambah ki kena ashte ki wan. Namar ba kumbong pi menika technology kala ayat. Kena ki kuat ban learn something new. Tingi bu ya kato ki wan. Mentangi dan kena barok total ngi dan ndri pu prangot. Hala kajong ke subject dan bashim keyboard dan bashim gitar dan bashim western vocal dan bashim traditional dan bashim Indian drum. Haduk mentah bapi kot ita kena kendai tang time report na giwe bagi jaka hatu kadan am kajing siu lesi habaki wan sak music kelas umpi. Hang music school jongi ngi pediang baik kat iki bawan. Ya ki long kemir ngi pediang, long kepar ngi pediang, samlar pediang kena red ngi pediang. Te ngi bu admission kat ban la bor ki bruste namar dabu bon ru nginem yo kena. Baki 4 la ban siu mo. Tingi ngi bu ka bai benai, san spa si benai ban siu. Tambah bon ki kena ki batrang banwan kim don pisah mo. Tingi amap no teng ye taru. Nam daki ong miss ngi yo ban siu. Long ne em bangin wan kum tum lei siu si spa te kat hadu menta ngani shu tu hok ye piba kani ka school jungi ka im ka dei lengba ka jing rap jing kiru shimet kidon ki bodo no donation dan ba aisan spa shi hajar san hajar kum tu dangi don program mangi she long music concert ban ai platform ki kena la jok te nang tu ngi she yo donation te ka wei nga kwa ban ai khublei ka government ru ba ka don ka tu ka grassroots mo te hang tu ngi la juyo ban pen ruai ki kena jungi ban shi menta I kena ki la yo platform wala da ngi le busking ne ngi ruai e ki la yo platform bat ki yo pisah nang tu ki kena ki yo bai kat mani bat ki yo ban siu fees ru Ya haduk mentah nak kalian ga government kalau irap INM ya saya ya ka society ya ka music kelas umpi. hadu menta 4 don mo lamar bangir ngi 4 mi bahasa kaman tangba mention sedam ngi don ketuka music concert te ngi ngas you submit ki kat hang ni hapo art and culture te ngam tip mano ba forward ya kato te ngi yo phone hang ni napo art and culture bakin yarap kendiat ya ka music school jongi habaya dei bat ka program te nga songu ya kata kajing ajing yaram tingin sayo ya kata kapisah Kai hidan mat ong ya ki samlang jingi beladap ya ni ka jumpuli ya ki staff mo kat kum ka jingia jong kapor mentah. Tatang ndak lalik puli ki klat no banle ya tu ka ya ka jumpuli ki pon ne sekuwe ke mentah dan ru bakil ajak sambat ki kuat bat kilau lengkan no ya ka jing jong ki. ban ong haka music ban long musician kam dei ka basuk bun ki khna ki ong bangim yo kam